Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. U Jose Alberto Pepe Mujica Cordano, ïa uba la tip kum u President ba duk tam ha ka pyrthei, u la khlad noh ha ka 13 tarik u Jymmang 2025, ha ka rta kaba 89 snem. U Pepe u dei u President ba 40 jong ka ri Uruguay. U la bat kum u President naduh u snem 2010 haduh u snem 2015. La kha ïa u ha ka 20 tarik u Jymmang 1935 bad u dei u riew ïakhun uba pyrshah bha ïa ka jingsynshar donbor lane ka jingsynshar dictator. Ha ki snem 1970 khlieh u la shah set patok 14 snem bad u la shah pynshitom beiñ ha ki nongsynshar dictator. Hynrei kham hadien u la rung sha ka saiñ hima sima. U la bat kum u myntri sorkar ha u snem 2005 haduh 2008. Bad ha u snem 2009 pat u la ïakhun ïa ka election president bad u la jop. U la shimti ïa ka shuki president ha ka 1 tarik u Lber 2010. La ju khot ïa u kum u president uba duk tam ha ka pyrthei namar ba 90% na ka tulop kaba u ïoh kum u president u ai sha ki seng trei mon sngewbha ban ïarap ïa ki baduk bakyrduh bad u ai ruh sha ki khun samla ba kin sdang ïa ki kam lajong kiba rit. Ka tulop jong u kum u president ka dei 12,000 US dollar shi bnai lane 10 lak tam ha ka pisa India. Hynrei 90% na kane u ai sha ki baduk.